Kane kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri ka Sarkar Pedang Jitendra Singh ula ong baka thain syate la mingi kala sakhi ya ka jingkala ka bakraw haki saus nem bala dep hapo ka jingelam jong Menteri rang ba do Narendra Modi ka bala penlong ru ya ka kum ka nuksa ka babha bakiwai ki jala kila ban bud. Ka Lok Sabha kala ay ka jing menjur halor ka bill Muslim Women Protection of Rights on Marriage. Bat Menteri Rangba Sarbananda Sonowal ulaong baka Sarkar Assam kan shimkhia ban penyo ikiduler ki beadai baka jingdan ya ka khandau ka syap sha baro kilong yeng ki bamdan ya ka khubor ka babnya Hakasni thoding baladab Menteri ka Sarkar Pedang Jitendra Singh ulaong baka thain syate lamingi kala sakhi ka jingkala ka bakraw haki saus nam baladab hapo ka jingalam jong Menteri Rangba do Narendra Modi ka bala penlong ru yaka kum ka nuksa ka babha bakiwai ki jala kila ban bud Using ulapan singaw yakane haka jingalang jong ka North East Council bat ka Ministry of Development of North East Region Uliat hu shu badang shen ka Sarkar Pedang kala menjur ban kentiau ya ka jingdon ki karkhana ha Jammu bat Kashmir kumba kala le hakathain syate lamingi ulaong bakathain syate lamingi kadai ban singaw sarong ya ka ni ka kerdan bakala yo ban long ka nuksa nakabenta ki weipat ki jela Ka Lok Sabha kala ay ka jing menjur halor ka bill Muslim Women Protection of Rights on Marriage da ka baweng no ya ki jing pen kala balawan ra da ki kat to ka ni ki khot kalyang persya Ars pa saw pusan ngut ki khot ka ni yeng dorbar kila ay ka jing kershan halor ka ni ka bill kat ba khat weng ngut kila persya ya ka Kane ka bill ka pendu pendam bat khen be ay ya ka jing ya pelai san shi ki Muslim da ka ba shu ong ya ka kentien talak lai sien lai wat Kat kum ka ni ka bill an penshitom da ka baset patok laisnem ya kito ki bapen kenya ka. Kane ka bill kan mi bujli no ha ka jaka ka an batre kam shipor ka Muslim Women Protection of Rights on Marriage Ordinance 8000 kat pra. Ha ka bajubab ya ka jingatay niya halor ka ni ka bill Menteri ki kam an Ravi Shankar Prasad ula ong baka ni ka an kam thau ban wa dong ni persa ya kanu kanyam henrei ka jingthmu jong ka long ban ay ya ka hok ha ki kanthai. Kasni rakhe ya usnam thamai minta ka kanti kan wanra ya ka khubor ka babha shiki longkpa nong trai sarkar kari India ki bahap banri ban sumarhi ya laki khun kat baki dang red kane ka long namar ba minta kini ki longkpa ki la ban shim ya ka shuti child care leave ya ka bala ju ai tangi ki longkme hado menta kini ki longkpa ki la ban shim shuti hado hnyos pa life hosngi banri ban sumar ya laki khun ki badang hapo prasnam karta Tat hadu ndaki syong thai nakakam. An ay tulap ru yaki nakabenta kani kajing shem shuti. Kani kajing penkala kalawan hadin bala pentrai kam yaka 7th Pay Commission. Artali kikan huon ka Kirloskar Brothers Limited kilapoi ha Meghalaya banwanra ikikor ki bor ki banyarap hakabantan yaka naka krem doyong ha East Jaintia Hills hakabakhat sangut kinong ti doyong kilasakot mentala jan artayo. Ya kan ni ka khubor le atho da superintendent ki pulit uba Sylvester Nong Tenger. Hakawai pat kalyang ka National Disaster Management Authority kala kerpat ikisipai ling soin kari ban penpoi yakinong ai jingerap na Bhubaneswar sa Guwahati ni Umroi. Hakaju ka poru uba Vincent H Pala ubalong udukhat ka Parliament na Shillong ulara ya kan kam hakmat ka Parliament hinen kasngi da ka bakerpat ya ka Sarkar Pedang bakan ay ka ketika man ketika diang ya ka jala Meghalaya ban pelat ya ka nakani ka kya ka shan ki sipai duriau jongkari kilapha ya ka kanhon ka bakanthop ya ki khatsan ngut kinong ngam na Visakhapatnam ban yarap ya ka hakaban wat ya kinong ti dewyong balasakot hakatai ka krem Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawallam shapi ya ka khubor. Menteri Rangba Sarbananda Sonowal ulaong baka Sarkar Assam kan shimkhia ban penyo ya ki duler ki beadai baka jingdon ya ka khandau ka syap sa baro kilong yeng haka jella ki bamdan ya ka. Ulapan pau ya ka jing snodiaw baki Sarkar ki barim kimshim na le AA ban penyo ya ka khandau ka syap sa ki long yeng long sem ki badai hok ban yo ya ka balong ka hok long try jongki. Kumban chupen kan mau ka Sarkar Assam kala penbena ha ubenai baladap ban penyo yaki duler ban peni baki dai ki try jong ka khandau ka syap syaki long yeng ki bamdan yaka
Bat kalong ka bas ngausi baki nong snong ka jela ki bala shong la sa ha ka jela de ki post na menta kim dan ya ka hok long try halor ka khandau ka siap jongki. Hakasian ka baningkong ka sarkar Arunachal Pradesh kalala ban yok kamai hado 6000 sanspa khandai pupra point saw khandai klor tingka hakasnam arajar khat nyo khat pra kabalong ka jingyok kamai ka babun haki life house nam baladap yatho u officer rangba ka sarkar henen kasngi kane ka jingyok kamai kalatam ya ka thong balabu kabalong 6000 klor tingka hakine ki artali kisnam nado baka Arunachal Pradesh kalayo ya ka jilla bapura hakasnam kha khandai spa prapunyau kilat kamai jong ka sarkar jilla ki kenthop ya ki jingyok bantalang na ki khajna ka sarkar pedeng ki khajna ka jilla nalor ki we pan Menteri Rangba ka jilla Upema Khandu ula ong ha ka jingelang ka badang shen baka jilla Arunachal Pradesh kala yo I ka jingkala ka bastet lamba ka jing penyai ka bahui ka basai bat ka roi ka par ha barok kiliang President ka seng BJP Amit Shah un sale jngo ya ka Tripura ha ka santarik ukala lingkot jong ka snem ban pej benya ya ki jing pen kre jong ka seng na ka benta ka election Lok Sabha ka bala bu ban long ha ka snem ka ban Hakane ka jingle jungo usha on penlong ya ka jingyalang bat ka Prishta Pramukh ka badai ka kanhun balanyau kum ubut lom jong ka seng BJP kan omdan kanu ka jingyalang pai ba namar bakani ka jingle jungo kan long thik tang na ka benta ki kam seng bat tang ki dikhat jong ka Prishta Pramukh kenya shim benta ha ka te ka jingyalang nalor ki nong yalam ka seng na ka leng ka jela Kumbalong menta ka seng kalabu nyospa hadu 6000 ngut ki Prishta Pramukh hakawai pakawai ka constituency khnang bala ban kot bat yakan dolut yaki briu baro haka jela Menteri Rangba ka Sikkim Pawan Kumar Chamling ulapan bena buang teli ki skim na kabenta ki nong trai sarkar haka sngi tho dieng baladap haka jingyalang ban rakhe ya kalingkhu dap arpu sausnem jong ka seng Sikkim Democratic Front hal saramsa Hakani ka jingyalang Chamling ulapan bena ba an penduna no ya ka por balabu na ka benta ban kentiu kordan ya ki nong trai sarkar ki bahap haka group C bat di shaka sansnem ulaban rap shu ba ki to ki nong trai ki balong ki nong pen khu ya ki office sarkar ba pher palat ya ka shiposnam kin long no ki nong trai ba pura jong ka sarkar haka jo ka por Chamling ulapan singau baki arpau hajar ngut ki samla ki bala thungkam hapo ka scheme one family one job kin yo ya ka shithi thungkam jongki haka rozgar mila kabanlong haka khat ar tarik ukula lengkot ha Paljor Stadium Lahap ban pensange no ya ka dorbar Lok Sabha bat Raja Sabha tang hadu shiteng sngi hadin ka jingya ki win kalyang persha halor ka jingya tainya shapang ka kam thiet lingsun Rafael ka jingya kni om hakawa covery bat kiwe ki kam Venkaya Naidu chairman jong ka Raja Sabha ulapan wai no ya ka ni ka dorbar tang khandiat minute hadin balas dang ya ka namar ka ni ka jingya ki win Kidikot jong ka seng AIADMK ka DMK bat TDP kilatur lang shakhmat ban kershan ya ki jingdawa jongki kabalawan ra ya ka jingya khiwen hakatai ka dorbar ban penkot ya ki khubor sa shisien pat kimat ki bakongsan Menteri ka sarkar pedeng Jitendra Singh ulaong bakathain syatai lamngi kala sakhi ya ka jingkala ka bakraw haki saus nam baladap hapo ka jinglam jo Menteri Rangba do Narendra Modi kabala penlong ru ya ka kum ka nuksa ka babha baki we ki jilla ki la ban bud ka Lok Sabha kala ay ka jing manjur halor ka bill Muslim Women Protection of Rights on Marriage Bat Menteri Rangba Sarbananda Sonowal ulaong baka sarkar Assam kan shimkhya ban penyo iki duler ki bedai bat ka jingdon ya ka khandau ka siap sa baro ki longyeng ki bamdan ya ka bat katung ilapoi sa kabakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabaje nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ka tin Hindi ka banbut pat da ka khubor ka tin Pareng ha ka por prakhatsan minute kane kadai ka All India Radio Shillong